Kong. Nga sngew kumba nga la ïohi teng ïa phi haei re haei. Hooid, la ban ïohi ha lynti ba nga ïaid ne, kumno ne. Oh, dei phi sah sha Nongstoiñ? Hooid, nga sah sha Nongstoiñ tang ba ngam dei na Nongstoiñ. Phi dei na no pat? Nga dei na Synjuli. Na Synjuli. Hooid. Oh. Te nga sngew lada ngam bakla ka mut phi dei ba wan leh audition ïa ka film Sohkhlieng ka Jingïeit. Oh, hooid, ken. Namar uto u trai u khot lang ïa nga ha kato ka sngi. Hooid. Te uto u trai u la ong ïa nga ba shah jied ïa dei ma phi ne u kumta hi. Hooid, nga la shah jied. Oh, phi la shah jied ma phi. Kum kaei phi shah jied? Nga shah jied kum i actress. Kum i actress. Hooid. Dei main actress. Hooid. Ani best te. Te kumno phi sngew haba phi la jied, shah jied kum i actress? Nga sngew kmen ha namar nga la thrang naduh mynta mo ban long actress tang nga khlem ïoh bad nga khlem leit shuh re sha ki audition tang mynta hi ka sien kaba nyngkong nga leit. Sien ba nyngkong phi leit ka mut phi la shah jied syndon? Hooid. Ka mut phi tbit bha ban act? Tharai, la ban long kumta hi. Te mynta shane phi wan aïu shane? Nga wan peit film. Film aïu? Sohsat ka Jingim. Oh, film Sohsat ka Jingim. Te kumno phi i ïa kane film Sohsat Jingim? Ka best bha ka film te, ka jingring dur ïa ka film ka best bha haduh ka kut ani nga sngewtynnat shisha ban i ïa kane ka film. Ka dei ka sien kaba nyngkong ha nga peit ïa kane ka film. Oh, te sngewtynnat kata te. Te ngin sa ap sa ka film jong phi. Ngeit ka film jong phi kam best trai namar phi tbit acting te. Tang shisien leit audition la shah jied kum actress. Te ka best hi. Kyrteng ei tu ka film kaba phi. Sohkhlieng ka Jingïeit. Oh, Sohkhlieng ka Jingïeit mo. Te dang slem trai ban sdang. Ngin sa sdang noh shen hi ban act. Ha kine hi ki bnai ban sa wan. Ki bnai ban sa wan. To ne ba la long trai da u. Da i. Tu ba khot ïa nga shisien nga la klet ong Bah Deng, Bah Deng mo. Star, Star. Oh, Rockstar. Oh, Star. Oh, to, to, to. Te khublei shibun ïa ka jingïakynduh bad phi mo. Khublei shibun ba phi la wan peit ma phi actress ba dang thymmai bad ba tbit acting. Nga ïohi acting jong phi lyngba ka audition, te phi dei iwei ba tbit bha. Te nga ngeit ïa kane ka thaiñ jong ngi kan rah ïa ka nam ka burom. To, khublei shibun ïa phi mo. Phi dei actress aïu kumto? Nga dei i kyrteng jong nga dei Marilyn Thongni. Thongni, Marilyn Thongni. Mih sa iwei Mary, ja Mary Pariong. Oh, i don Mary Pariong, mynta sa i Mary Thongni. Oh, best kata. Oh, khublei shibun na.